ngai ngu yu blay yu bal ai hangi ya kani kapor bangin yo ban ya selok bat u. Bat ngai ku blay ya pi barok i bapet ya kani good news tiwi. Kabawan ra api lengba kani ke program wan ban mani. Bat ngai ku blay ya pi barok haka kerteng ke bat tiang tam ke jong try bat unong pen im jongi u Jesu Christ. Habang ipet ya kani ke pertai jongi menta. Bon ki jing ya kren kam tam ki lat patai kubor. Kalong syapang kitma. Ki jing ya lek mar kenti. Ki jing ya lek bor. Ki jing penyap. Pat kum ta ter. Kilong kitma ki basisya. Ki bangila ban yo i da ki kemat baken jatok ki jongi. Bat bun sin ka penong ingi bangen sengo kya bah. Handre ya bangi pusan bahai kini ki jing ja. Jong kini kitma. Kadau ba ka baneng kong kadai ka bahapok jongi. Katma ka jong ka jingmot jing perkat ka jongi. Ka mensim jongi. Bat kane ka pen perkat yang ya ka kubor leng ba jong ringa step. Ka bang akwa ban yangin ya keren. Syapang kitma ka bajia ha ka dok. Ha ka bor met bor pat. Handrei iba kenja mensim. Ha ka dok not. Bat ka jingmot jing perkat. Bat kitma ka bangim la ban yu i. Daki kemat baken jadok ki jongi. Te kabenta na kaketien ke jong blay bangawan ra kalong. Na kasiti ka baar jong Paul sikinong korin. Kalenong ka basipho. Kadkot ka balay. Haduk ka basaw. Kiketin haka ki baong. Namar lang ngiyat hakadok. Ngimyalek tamak kat bakum kadok. Namar ki atyar. Kabay jingyalek tama jongi kimlong ki baken jadok. Handrei ki bapen don bor dau blay ya kaban pen kelon ya ki kut baskam. Bat ngabu i kapang pedeng. Ki tama bom yo i. Habang iong bakadan katma. Ngiyo i ru bagi don ar ki mamla ki ban ya lek persyak markenti. Kawai ya kawai. Ar korin kelnong ke basipau ke dekat ke balai. Hadu ke basau ke desa pang. Ke tama baken jaman sim. Ke bagi banget ki simenta. Haba u apostol Paul u thok iya kani ke benta. U don ke jeng i ke bajingai. Ya ke balang ha korin. Ke balang ke korin ke ba ima ke nong ba. Ke ba dan bor. Ke ba rius pa. Ke ba paunam ha ke kayi pateng. Ke jing nang ke jing tip. Pat kum juru. Wat ha ke jing sarong. Ka korin ka ken kor ya ki ki ba pau syabar. Ka jing tibit ban keren pat ba. Ka jing klan bat ka jing start bat kum ta ter. Hadin ba upol watung ya ka balang. Ki wei pat kino hikai ki lawan rung ha ka ni ka korin. Ki ba cukot yelade ki apostol bakrau. Ki ba kam nang ban keren pat ba. Ki ba kam nang ban krok ban kejor. Bat ki ba kam don boru ban keren. Kila ken thok yu Paul ki ong ulong uba slur tang hagi jing thok jong u. Ri uba telot hagi jing nang ke jing tip. Hagi jing keren ke jing kana. But don bor Kumta u Paul u thok namar jong kani ke jing sngok ya. U ong haki haot ngayat haga dok. Ri ngam ya le thma ket bakum ka dok. Kabamut ka jing syakri jong u kam simlatei halor ka jing long ba itnat ni ka bor pertei ka jing start pertei ri Paul upen ken mau ki ba ka hima u blei ka yat saprang nang baki itiar ba ken jaman sim. Om da ka bor priu ri dak itiar ba ken jaman sim. Ka thma ka bisya kam simlalong persya ki priu ri pensya ki jing sarong ki jing hikai ba bakla ba ki jing ken tho persya ya Chris. Kum tangi la bat ong upol u thok iya kani. Namar ka balang kelas sedang bantau ya ka bor baken jaman sim. Da ka bor jing thau pertai. Bat upendan kamru iki. Bat udan kam ban hikai iki. Baka bor ublei katrikam da kumui pat. Teki tma baki nong korin ki don ki long ke jingmot jing perkat bat ki mensim ki jong ki balong ke tma jong ke jing sarong bat ke jing penkrau ya lade. Ka tma jong ke jing perkat start pertai persya ke start belai. Ka tma jong ke jing sngo long bakam krau iwei halor iwei. Ka tma jong ke jing artatien
bat ka jing bom ngit ka thma jong ka jing bom ya tali bat ka jing ale kini kilong kita ki thma ki ba pol upen pau ha ka ne ka benta ka ba pen prai ki jing long kum ki khon ki jong blei jong ki nong korin ki dan apring ki jing sha sanshar jong sim ki jing dum uk bakwa ban sanshar ya ki jing mut jing perkat namar leng ba ka ne ula ban pen kala ula ban penyat bat ula ru ban penjngai yangi nau blei bat upol habau iyo iya kini kit mah koren upen ken mau ru shu shu bagat benta basyadien bapen pen kelon yaki kadon kam bangin don ki atyar kat kum kadok rei ki baken jaman sim ki badon bor dau blei parlok ba i katma kabom yu i kladon slem ba naduk ki por jung adam hakper eden kadon ru haki por haki korin bat kani ka yailong ru hadu hangi menta tika jingkli kalong ki eimo kita ki thma ba manga bat makngi ngiale persya baki wei kim yo i baki wei kim tip hanre ki yain te ki yai khum bat ki yai penjngai yangi nau belai parlok ba i kamadan thma ka ba kraw tam kam don shabar jonga bat jong phi rika don hapo jonga bat jong ilang baro ka ba de ke jingmot jing berkat bat ka men sim ki jongi dei hang ne ba ka jing khuslai ka roy ka jing sngo si ka pendum ka jing kermen ka jing perkat ki basniu ki juwa sawa bat ki jing ting ka ong phimla ka jing sngo si ka perta don ka ei ka bakla dei ru hang ne ba ka mon night luit ka bor ban jit ka don ngitip ya ki ei ki badai hanrei teng ni kwa ki ei ki basuk ngitip bangi dei ban map hanrei ka jing sarong ka persya ngitip bangi dei ban duai hanrei ka jing penthut ka job ka jing yale kam dei bangi duna ka jing nang jing start ka jing yale kalong baka mon jongi ka yale persya ka jing ai tilot jongi dei hang ni ru baka jing snow ka dan kata ka jing snow sarong ka jing snow kenja ka jing snow ting ka jing snow biang ka jing snow bomla ka jongi ka dan tikini kitma ki bala banjur shisha haki khon ki jong blei habakum kini ki por menta kini kitma shisha ki dapen tronye ki jing shakri jongi ya ka jinget jongi bat ka jing long kristan ka jongi bat kham tam ka bapen tronye ki jing long mensim ka jongi te kumta kum ki khon ki jong blei ka jing kli ka ong ki ei ki bangi dei ban le ka khubor leng ba jong ka step ka khot yingi bawat la kum kita ki thma ki wan ni dei ru ban yele yaki haki jing em ki jongi haka do hanrei haki ba kenjaman sim bat aingin ya le yaka kumba upol uang da ka bor ublei ngin kup ru yakin riu tili ki atyar ki ba upol upen ken mau yangi haki siti jong u sheki kristan sheki nong ba efsas kalan nong ka ban riu ko dekat ka ba khat lai hadu khat nyo uya thu ba kita ki jingking atyar ba kenjaman sim uriu nget kristan ka kentup ka banengkong ka jing shisha kum ka panpo ha ka sengkai jong ka ta ka mensim ka hok kum ka jing ya da shadam ka jongka ka jing la kloy ka gospel ka jing suk kum ka jing phong juti ha ki kijat ka jinget kum ka sti jing ya da ka jongka ka jing pet im kum ka tupia jong ka kli jongka ka ktien ublei kum ka wat lam ha ki kti jongka ban ya le ye ki khma ki bom yo i ngiru ngidon kam ki atyar jong ka dok hanrei da ka ba kenjaman sim padu belei ngangit scam lengba ka bor ka jong u un kershan na ka menta jongi u belei un yo ban kurku lengba ka ni ka kubor na ka menta ka buram ka jong u amen tu ni pai khmat jong belei lengba ka jing duai ha belei ngi wan ha khmat jong me bat ngi aing uru ya ka kubor ka ba mela pen pau lengba syakri lengba jong ka step
Tuai bakani ka kubor si shabelai. Kanda tei ki donut ki mensim ki jongi. Bangila banyele kita kitama ki bangimla banyu iya ki jing im ki jongi. Bakila ru bantei ki mensim ki jongi. Habangi ya kani ka pertei ba. Babon ki jing penshoy ki jing ki jing ale. Ki bawana ki jing im ki jongi. But ai kani ka kubor kan tei ya ki bayo snow but snap ya kani ka kubor. Pada belai tu don ringkat lemru ya kani ka por ke jing syakri ke jing ya selok ke jong ni lembat ne. But ai kani ka por sya kan tei ke jing em ke jong ni. Snow ablai ke jing duai syakri. Nama keteng Jisu ni duai. Amen.